Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ha kine ki sngi don kiba ong ba duh ngi ngin thep noh sha u Prah, ngi ngin leit noh sha kiwei kita ki symbol lane kiwei kiwei ki party lane kumta ter ter. Nga ong peit shane paralok ba ïeit. Katto phi la ïaid ïa ka MP election, katto phi la ïaid ïa ka MLA, ngi la don bad ngi ha ka shatri kaba rit. Haba phi donkam, nga tharai na ka liang jong phi phin ym kynduh ïa kiwei kiwei kiba phi don ka jingshaniah. Phi la don bad nga kumne. Nga tharai da phi don kano kano ka kam phin ym phone ïa uta u, ïa ki Kong Ampareen. Da phin ym phone ïa u Conrad, phin ïakynduh shaei? Phi phone ïa u Bah Duh Kan Sing. Sngewbha don ki kam hangta, pynkren lem kumta, phi don ha ka sorkar ïarap lem kumta, pynkren lem i smart card, pynkren lem ine itai, pynkren lem i kam i ïap, ita i long kumta, i jia kumta. Kita ki dei ki jingdonkam jong baduk basuk. Te namar kata ka daw, in ka jingshaniah ka dei ban don hapdeng jong nga jong phi, bad nga ngan long u sait kteng ha ka jingïadei bad phi ha ka bor sorkar na ka bynta ka jingdonkam. Lada ngim lah ban ïarap lut ruh ha ki khet ki khet kum ki briew ki ïathuh ïa ka kam, la ka long ha ka ïing ka sem, la ka long ha ka shnong, la ka long ki kontraktor, la ka long ka imlang sahlang phi ïakynduh. Te lada ma phi phi ïeh noh ïa nga lashai, phin ym ai vote shuh ruh ïa kane ka lynti ïaid ïa nga, phin ai dheng ka NPP kan ïoh 1000 ne 2000, ong Bah Prestone, pleng ïa phi kim shaniah. Te ynda la phone pat nga sha ka sorkar ban donkam, phi wan donkam, haba phim shaniah ïa nga ka mut nga la duh jingshaniah lang. Sngewthuh bha ïa kata. Namar ha kine ki sngi ngi i ba ki la shong shit ïa kawei ka lynti. Ha kaba kut ngan ong ïa phi, lada phi donkam da kaba burom, phi shong shit ïa kiwei ki party, uta u nongïalam jong kata ka party uba don ha Mawkynrew, da kaba burom mo, ïoh pat experience, ïoh tang number jong ka DC, u SP, haba donkam pule ïoh pat don number phone. Ym dei ba nga shu kren. Namar ngi ba la im ha kane ka saiñ hima, lada ngi don ha ka jingrem ruh, ka don ka connection, ngi da kren, ngi da ïarap sha ki bor ba halor, ka la don ka connection bad ki, bad u paidbah ka long ka jingmyntoi ha ki khet ki khet ki kam kiba ki kyrduh. Wat ong ren ïa long maw long dieng sah, bad ïa dep thep la ka thep, em. U briew u hap ïatyngkhuh kam ïa ka jingeh, u hap ïatyngkhuh ïa ka jingsngewbha. Namar kata ka daw ha ki jait jait kam, khlem u nongïalam ong ka ktien, ka pyrthei ka long kaba thylli. Burom ïa ki nongsynshar, burom ïa u nongïalam, bad kata ka dei ka shnong kaba im, ka imlang sahlang kaba im, ka jaitbynriew kaba im, haba don u nongïalam bad ki nongbud jong u, ka don ka jingburom ïa uta u nongïalam. Balei nga kren ïa kane ka dor jong ki nongïalam? Namar ha kine ki sngi ka dang don kawei ka jingjia ha kine ki ar taïew. Kawei ka longkmie bapli ka ong, Bah Duh, ngi te la thep shata, ngi rai shata. Nga ong, peit, ym pat lum jingïalang, wat leh phi kumta. Ap ngin dei lum lang. Ïa ong, ngi la dep shongshit shata te phi. Nga ong, to, lei lei ka mon ba kylluid, ka lynti kaba kylluid, nga ngam lah ei haba phi la rai. Te ha kawei ka por thiah hostel, ynda la thiah hostel, poi ka bill 2 lak 70. Bah Duh, nga donkam ba phin pynkren ïa ka smart card namar ka ot tang kata, tang shi 20, 30 hajar, ngi donkam ba kan ot kham bun. Nga pynkren. Ynda la pynkren ki siew sa tang 10,200. Haba kut ïa ong, pleng, kane ba leit shongshit vote, dang don u nongïarap ban shu thep ruma ruh peit, ym long. To leit wad kane u Bah Pala, leit wad kane ïa uta u Bah Syngkon, da phi jia hangne. Phi ka dei kaba eh bha teng teng phi shongshit ruma ruh tip. O ba shu shongshit ha media shad u briew. Ïa kynthih ha kaba kut. Donkam ïa u nongïalam ba phi lah ban shaniah. Namar nga ngan sngewthuh ïa phi. Kaei kaba nga don nga ïarap lut. Lada ym don ha lade nga tyrkhong raw raw. Namar nga dei u briew ba sbun ïa kata phim lah ban leh. Nga pyrshang lut. Te ha kine ki sngi ba ka jingshongshit kaba la shyrkhei ha ïew jata nga ïa ha kine ki sngi. Wan kawei ka party. O ka la ïarah kti rah kjat. Ki ong ngin ïeit beit ïa ka jaitbynriew. Na ka liang jong ngi ngin bud beit ïa kata, ym donkam ei. Phi wat bud ïa kata ka party, wat bud ïa uta u nongïalam, bud ïa kane ka party kaba shakri ka jaitbynriew. Nga kwah ban ong tang ïa kawei. Ha ka lockdown kata ka party kaba ïeit jaitbynriew ai khaw ïa phi por lockdown. Dei namar kata ka daw u Bah Duh Kan Sing ha ka por lockdown u khlem ïeh ïa phi ha kato ka por, khlem mut ïaleh election, dei u ïeh ïa ka jingeh. Duh ka kali ha ka por kaba phi phim don ka permission. Uta uba ong ïeit ïa ka jaitbynriew, hato u ai ïa phi ka permission ban ïaid? U ai ïa kato ka, ïa ka permission kaba ong ka kartas. Dei u Bah Duh Kan Sing uba lah ban leh ïa kine ha i bor barit. Hynrei mynta phin ong, o, ïeit jaitbynriew. Kaba eh ka long ha kine ki sngi nga i ba wan kawei ka jingjia ha kawei ka ri. Wan kawei ka jait niam wan ïalap, u paidbah wan boi kumne, sngew ïahap. Wan sa kawei ka jait niam, sngew ïahap. Wan sa kawei ka jait niam, sngew ïahap. Haba kut khlem tip rai kano ka jait niam kaba bha. Te namar kata ka daw ha kaba kut, shaniah ïa u nongïalam uba phi lah ban thun, ba phi lah ithuh ithaw bha, wat shaniah kulmar, ïoh kumba ong ka ktien, wat bat ïa u shiah, ïoh u thar ïa phi, ha kaba kut ym don pat de uban tah dawai ïa phi.